Ha kejanmi jongkash potri unailar arjar arpunriu kakhasi student union Shillong Mingi Circle ha kejingalam u presiden usamla banjob lang dekhar lemot u general secretary usamla Samuel Kharbani kilalet banya kendu u director jongka urban affairs u PK Boro bandawa bandai ban pinprai kete kejingtei kabaran ha office trekam jongka CBI namar kalong kejingtei babi an kumta habakren kilat pathai khubor u secretary ka seng usamla Samuel Kharbani uloong bakat kum kikindon ka CBI kala bantay tang hik office trekam Henry kiwe ki jingte amla satya bantay kumta uloong ba kani ki jingle ka CBI kadi ki jingle bor ba thambor jongka shushu uloong ru balada ka muda ka sha yakini bakinte ki jingte be an kumta uloong balada ki khasi ki te kinu ki jingte be an kamuda kamde bantuklar newan kendang kani kanwan pinpra Jingwan jongka kasi student Shillong Mi Circle mentakasni hangde kalong ba po jingdon ng presiden ng Shillong Mi kalong ba kaya ikabaja po CBI office nakaba kilate kataka jaka mani kaba long bean katkom kikendon reti jongka ri di katkom hadin ka jingwan jongi last time niwan ban panjing syai bat katkom ke jing syai ke bangilayo ka jaka kabadai jong ka CBI hapo mau diang kala ai kala alot lingba ka muda di alot lingba ka urban affairs di la hadin ke jing ai ka urban affairs aga close 10 ka keren syai ba hapo jong ka campus jong ka CBI laban konstruktong ya ka office kom residential complex amba pinsnai kini jingtai di kabalingo ka ngibu ba balik ke CBI kakin daw thala yaki an tiba lani kita ki close ki kendon tiba ka urban affairs kala debu adu arjar khatra kadon ka jing sign ya ka lease agreement bat ai ka tu ka caka hapo mau deng ka CBI ka jingle jong ka CBI hi ka peni ba kamken ka le don bor kijing keren ba nadu ningkong kisi la stang choban keren nadu ningkong kisi la stang choban keren ba CBI ka CBI kamken nadu kisi ba ni stang ban keren ka kwa ban pini ka bor ni wan ban tit re kijing khang sarkar jela namar ba ya katu ka jaka ha pa po ka briu new trap bat katu ka jaka ka di ka jongi bat ngimla sha ba kinu jingtei bean kinwan hapo ka jela jongi lada sya yakini bekintei ginu jingtei babian kamuda kan haban ba khli lada kinu ki khasi tei bean yi jingtei jongki mudaru kamdei banwan kendang ban penpra lani ban shemi ginu kirai kani gede ga jingbu jingkli jongai kemuda ba ke jingbu jing stress jongai kemuda ba lada kam demolish ya katu ka jaka bat kamdei hiru ban ya keren pede na sop ban ai permission ya katu ka banang ai permission pada nadien ya katu ka jingtei hang tu la kadai ka taka meditation center la da kadai ka taka religious ban jakaman iblay ngimsha namar ka jing sotu hi hang tu try ba buat hapo ka blueprint ya katu ka jingtei hang tu hi kamdan natai u CEO wang ya point wise ya kai ka ba nila tho punya bin pabin upan por ningi wang yangi ban yaisha te ngila ong CEO in ai pori u katu kan ni namar ni chamwan rei daka rukom ban ai daka memorandum ban ka ultimatum u bangin ai pop bangin ai por ringi kwa bon shim action rei la request ringi ba ai por u kindiat namar ka CBI kampat reply do mentaru ya katu ka jingpa jengki nani kin sayo ka reply kini isni de minchu ai por ya ka urban affairs director ka urban affairs katu kan ni ndai la dakamlong ka seng kan shimi sinjam jongka la kan shong ban yaki ahmad jongka office jong urban affairs la ni kan yaki ahmad jongka office jongka CBI kapor u pan ngi wong ai por yaki hindiat ingin bu kumta stiau la ni stiau tap em ka hantu ka reply ka bagi yo ni ba bagi ong ka naka urban affairs ki keren chai ba kimla ban china kanu ka jing china ka ba klem yukut apo kali se kum kadis kum close 10 yu kimla ban china kanu
nomor bayar tu kila thua baik te haka agreement la thua baik ba la ai permission ban sinatang ya ka office com residential complex kila la so tu yang ta kalau la pen ken geng CBI kala pen ken tengok ong kata ka jingkli bangabu kata ka mat bangabu du mene tela da ka minta ka CBI kala pen ken ya ka agreement ya ka lease tela da kam shim bede ya ka action tela da kinu ki kasi kita bi ani ki yang juki ki ka lani ginu ki kasi kita ginu nu jingtai ki ka urban affairs pamdeban kendang kasi ju Iperti yang tau ke Iwan em kuwi ke peram kwa khanai pi Ivanไปคอนแรมกว่าลายสกอมคันตอมฉันแน่ประการนี้ทำเป็นบทเองกินหลักพา bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi ya pyo dai กองอีวันอ่องเราเองก็เป็นผู้สู้กากรัมมอต่อระบนกากรัมเต็มเอเทียรีพีก็กองได้น่ะ อยากขี้ผิวงานนี่นะมาแม่ขี้ผิวมาวันนี้ทำไมแม่ยาวฮะ แม่สเตลงำสร้างเกี่ยวกับเก่า Kami ni pedi yang pi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata bau cina bau sains suruh. งาก็ไอ้อามาลาย Tang hikai ni suruh ya gini prolog dewa wong hikai go nongkong daga sampul desain go ar dah hikai daga desain mana je ya kan ga sampul desain Juga ni ke cek tu ram sorkar mah. kampung dah terang la do mesin dia sikit kamu kwa